jingpule na shithi uisaya nongethu lupa klinong bahinyo khot chipo hadu khatsau sashisien utrai ulakren ha ahas topan kadak na utrai Blei jungphi ai kata kan jiliu kat kanyamra ne kan kanjang kat kasun beneng hendrei ahas ulapai ktien ngan pan pat ngan tenju ya utrai hangta isaya ulaong to shashkor menta ko ying udaben phimpat nya ban pencil ya ki briew hato phin pencil ya saya Blei jongaru te utrai hi unsa ai kadak yepi kadai kane kawei kathei suti kan sapun pat kan sakha ya ukhun kan sakhot kerteng yu Emmanuel ka ktien jong utrai kasam arpusau khot iwei hadu hendriu ka kendo baroh shitlup kalong ka jong utrai pyrthei pat ki basong haka ula seng ka halor ki duriau ula penskem ka halor ki ka liulong manu ban kiu ya ulum utrai manu ban yeng ha ka jaka kentang jungu tang ubukhu ka perkhat ban ka kam ubamju mane ya ki Blei thala pat ubamju smai shukor une unyo jingkyrmen na utrai bat ka bainong na Blei nong penem kumne ka pateng briew jung ki bawat ki bawat ya ka khmat Blei Jacob zela ka gospel kat kum Lukas kalenong ka baningkong kat khot arpu hendriu hadu lai phupra ha ubnai behendriu jong ka jingpun ka Elizabeth Blei ulapha yo angel Gabriel shakashnong ha Galilia ka bukerteng Nazareth ulara ka khubor shakawei ka theisuti ka bayate ktien bat wei briew bukerteng Joseph na ka jaj David ka kerteng kata ka samla klalong ka Maria utau angel ulawan shaka bat ulaong Blei ka badap da ka jingai utrai udan bat phi la kerpang yepi na pedenggi kenthei baroh kamaria kalau khuslai jimut ya kata ko khubor angel bat kala lingo kamut ayu kata ka Blei jingu angel ulaong haka ko Maria wat shep tieng na baut Blei ulakmi ïaid yepi pinsa pun khun pat pinsa kha khun pat pinsa ai kerteng Jisu yu Pansalong upakraw bat khot ukhun jong bahakli tam utrai Blei ai ya ka khets im David ukpa jong Pansalong im halor ka ying Jacob shidunam bat ka hima jong kan kuchu ka Maria kala ha angel ngalong ka thei soti kumno ken kane kala panlong utau angel ulajuba umensim bukhut unsahya halor jungphi bat ka bor jung bakli tam kan saka sirniu yepi nagane ka daw ya uta uba kha naphi khot ukhun Blei hakmi ka kur jungphi ka Elizabeth ya ka bala nyo ka balingki minta kalapun ya ukhun shinrang la hinyo nai wat la kalatemen namar omdan ka ba Blei omla bande Kamaria ka pai ktien ngalong ka shakri utrai ai kan urlong hanga kat kumba philaong mar kumtau angel uralit no ka gospel jong utrai